biang kublei ya pi baro nga kwa mesdang ye kene ke jingkran junga de jingkli pitip kat no kentang i dona shitayo ngiyo shitayo berkat no minit ngiyo hashitayo pitip bangiyo ngidon la ngiyo bantri kam la ne balak kinu kam hado shispa andre pra kenta shitayo nyosngi bangiyo shipo hajar tam ki minit shipo hajar tam ki minit bat na kita shipo hajar hatulong bangini pulay lang iktin jong play tang kumba maximum life 4 minute nagta chispa andre praganta hatulong ngin pulay iktin jong play om tang sikantaro piti bahanga pulay niya ikining alap hado shipo hajar tam minute chispa andre praganta kadno nga pedon kam nam ta kam gijong ashimet berkat no minute nga pedon kam nam ta oblay dan terkadang aku pendapi ke mensim juga ada kejikimen. Ban yo ben yesami ktin jong blay. Hakmat jong pi at least. Touch pawam day touch pawaru. Neki minit bang yo baro isteyo. Takogi perlok na ye pir kumjo. Kan no minute people por ben snap ye ktin jong blay. Hak isteyo nem ban puli ye ktin jong blay hasteyo. Nga pedia si ubhay pi dakine ki kentin kende ki general knowledge mo nga pedia si ubhay pi baro ke bejus yo tenat ban ngap ye kten ke jong blay hakane ke YouTube channel bat ki wake day na ko wake up porch ko ipan let's say la de pi day ki break bejus yo tenat ngap ye kten jong blay man la kesngi aingo ban ye ro you try Henry nga shim yi kanok la da bun kam kanok nga boy ke thong be sisen stio ngi day bani pule lang ye kten jong blay nga day bani sam ye kten ke jong blay hapdeng jongi ki basngap ye kten jong blay na ko ka porch ko ipan ta kumba pio i ye kene ka mat pedeng ke balabu haneng hato ka jingile kai video games ka long ka pop shwabangi ya chikmat tong ini pedem kle ha ka jing duai kok pa jungi bahabneng shwabangin rong shkene ka topic ka badon kamba om tangi kisamla Henry wat ye kirang baro atrai nga duai me blame pa men sem ko jong me men penshai hapeng jungi way away hoi jing pengkre jong dot not kadai jong ngabar kintin kuat na me try kitin jong me kren shai kata bara try ai hakni ka por bagi ek bangan yesam kan long kan wan ne khat ki jing snai jong me kanam ka long ka jing khu ya paro ki besnap ye kitin jong me hakni ka por try ma ba try ki pop jong ila ding psio sik thangi ka mon ka jong me but the snow ye kini ka jing dua jong ina man ngongi pan hakating jong me Jesus Christ o belong no pni ba no sis pa jong ina domta hado bom jukur rukum jo amen hato ka jing le kai video games kalong kapom kanongun na peng jong pi ba pe jing video le ne yigene khubor gani khubor ba ong bangam ju le kai games let's say don peng jong pi pim ju le kai games mar pa pim nang don peng jong ngi le kai games mar ngim dot por don peng jong ngi le kai games mar ngim tip rukum no ban download ru Henry bon hi ki kna samla ha ka generation ka ba menta kinang kumno ban le kai games ki khon jong pi kinang kumno ban le kai games ki rang baru mata kinang ban le kai games habang games kam de ki games ka bang issue le kai min shwa mde phone re hang kong online video games ka ba mi le kai leng ba ki phone hato ka long ka pop hato ka long ka bakla shwa pin bishar yanga sio bha ban snap ye khubor ka jong blay ka bangakren na do ka basdang hado ka bakut nang ta shim ka rai ka ba pir shim la de pisio ka ba day diang ka la pisio ba kam day wat pediang ye ka Henry snap na do ka basdang hado ka bakut wat ong angam jule kai games ngam don kam snap ki khubor le siki kon jong pi ki adik haki games le siki ni khubor phila ban yo idea kum no man skren ye ki kon le himen ki para ki jongi but nengkong nga kwa shwa ban ai de ko we kamat ban nengkong kalong kumni om baroki games ki besniu kumno om baroki games ki long besniu shumudur be games kumud jile kai hapor bangidang rid baro nang ngile kai games ndai hato baroki jile kai games ki badai ki besniu sudah nga kan mau por ngan dan si bon ki kin jile kai bangale kai ngam ong ba ki sneu Henry ngam ong pat baro ru ki jile kai nga por ban rid ki ba bharu hak jur kom hak phone ru dan ki jing le kai ke baba ngan ai pinuksa ko magni kita yob da step nga gade benta junga bangan ai ke jing kai
Sabbat school ne jing ki kai kelas pen pau mo ya ki samla ban nga perkat kumno bangan yo ya ka attention ki kumno bangan yo bakin pledging mod ban nga penun kam de ko way ka jing le kai kuma POE ha ke ni ka screen ka bangal abo nga yo i ni de Bible Game Central kay jing mod nga shim ye ka puzzle kuma POE ke ni dur nga pen kela ye ki dak nang tanga ong ki sio bhawat ye ki contain Jisu ha ke ni le ni Jesus leniki wat berkilap. Wong kat nunggu de PPOE kita contain Jerusalem hang ni wat berkilap. Barngai bagi kena kilong interesting bagi pelajing mod. Barhai kita kidak Jerusalem. Barngai iru uno kena baju pulek tin jong blay. Ye ka Bible man ka por ulap kloy ba. Ba kino ba pelajing mod bam ju pulek tin jong blay. Kim tip ru kumno kerteng Jerusalem ru. Hilap mudur Jerusalem ru kipatip. Na tegadaw kum kini ki games ka perlongi ki le sa badang nish kmat ngan pulik tin jong blay bangan tip de books of the Bible ki kitab jong Bible ki kerteng ha ka Bible ki kerteng jaka kerteng breu ha ka Bible bana tegadaw nga kwa banong ba om barok ki games ka Bible ki bas new kum malong ka phone comes new an re ki shong jing pidon kam jopi ke games ka long kumta. In fact, pila kum kimik pa on pidon jing dua yang pila pidon kam kum gini ki ong ki puzzle mo pila ban ki kon jong pikir cross berke gi nang ta pila ban ai jing kai ki nang to nang ta Henry ompat ngalab nong ru ndai om bon ru ki games hackathon kilong ke besniu ngan ai pi nuksa dan ki games ki bakerteng Love Islands dan pat ki game ki bakerteng Romance Club tang ni kinten bisyo tho ba kim day ki games ki babha labanon la da pilla ye ki games ka day ka pop kumnung ong la da pilla ye ki games ka long ka pop dan ki breu nga yi ki kena ba ki le kai ki games but on nga wat binya nga lab ba ki games kim day satya ki babha husier ki kimik pa yo ki kon jong pi ki le kai ye ki games ki basniu but nang ta dan ru kum kajing mut ba haki games ka phone ngim deben promote yak sexual le ne kajing kai ha ba ga de chi pang shong kha shong man nang ta dan ki games ru ki ba encourage ban pinyap ki games ki ba siot nat ban siet ban pinyap you know pila banong ngam de bang pinyap briute Henry kalap ban pen perkat bakla ye ki jingmut ji perkat jopi teng hadu ba pim hun pi kwa man la kasngi ban le kai to games mar belai besyo bang ban pinyap de ka Bible kam ju promote ban pinyap ka Bible kam ju promote ban le no ban ya poika klem ka burang na tegadaw jing sha tin jong blika klem I'm saying ngi pinyap rin ban yi ka Bible ka klem kron ngi ban I'm saying ngi ban e shong khan re de ka burang ken tin jong blay kong ke city Paul ki nong korin kilong bespo de kor ba arplai kong ni ke barok kilong ki ba de nga Henry ke barok kim long ki ba bentoy ken ke barok kilong ki ba de nga Henry ke barok kim te ken kong kum nuang ni kong galong hang jing pe jung idon ke ba de nga ban le Henry kim long ki ba bentoy don ke ba pide ban le Henry kim te haba pilai kai games perkat ba kenika games ke bangale hato ka mentoy nga hato ka pentay nga hato ha bangale kai gani games kli hato ka penklan ge jingye junga hato ka penklan ge jingye day junga baru play hato nga pedon burom na em yo play kitin jong play ko magini kita yo balang ina supule ko no la da pilai la da pipam la da pipi la da pilai to pedon burom pi ya u play ko rin ni ke kan ni kene dan mudur kenya haba pilai kai kene games mudur keli hato kene ka pendon burom em ya ublay ka babot ka mat ka baar ka jingma hak jing pilut por klem jingmot dan bon ki kena semla kuat kirang baru ki la ban pilut por ka games dak ki pogan taru singi lebe ka biang internet mentali la dan ki internet unlimited kilai kairu unlimited hado ka phone ka da kloj hadu ko phone thamai kala ban sniu tang di gisni tang di ketayo balai numar unlimited kitin jong blai ko ongkum no dan ngile kai klem por wala ka games ka babaharu Henry klem por kamlong ka babaha kitin jong blai ke city Paul ki Ephesus long basan de kot ba khatsan ko gumni to khmi bha te kum no ba phinyat
kum kita ki bangstad rekum kita ki bestan de ka ba husier ya ka por na ba ki nekis ngi kilong ki ba sniu na ba kum tao wat long pi ki ba be henry ki ba shempang ke e kamon utrai haba pile kai games mudur ba haba ngile kai games kan la banong to ni kmi ba ya ka ta kom le ki jongi nung kong de sius pa ya ka por Mde bangin le kai games kum gitok bakle beat la da wan gi breu hajad rung imtip krani meirum snap show mdan por ke ru mdan por pulikon mdan por man pet gi school kam ying kata te kam long ka ong gi de pim de gi sta ngi long ki ba beat la manong na te da don gi breu oh ne ta la kum ba beat chi shahi kin jong ble rang ni kong pi de ban ya kum gi sta The sius pa ye ka por but le ke e ka mon ga jong blay wat long pi ki babe ki tin jong blay ni ko kum ki kristan le ni kum ki breu bad nang bad buram ka akor pi de men tipru bad husier bad yat ka noglin ti pi de ben yat bad the sius pa ya ka por ka jing le kai video games ka laban si bon ki por la pim nang ban husier le kalak ban sim wat iga por ke kordor ke jing duai hajaka pin duai pin le kai games hajaka pin puli bible le kai games hajaka ban dan por bagi bahayeng asem family ban dan ke por bagi bahayeng asem jong pi le kai games haban ngap ye jing sneng jing tu jong mei pa le kai games le de long kumta pim nang shu ban burom ik pa pim dan shu ke jing e ke por yo blay kalak ban long kapop kabalai Lekai games de kabaya thong. Dan bon ki kena semlam ta hafun haying ki le ya thong. Menjua le bengi lek ngong tu ngi de kitin plan ngong lek kai kuduk mak tu basyu thong chikunro. Imei papa le kitip bengi lek gitu ki lempat ngi ta haduk banda nur sutang ben pet yang turun. Henry minta kan ni jingi lek kai ya thong pat kelak benong haki phone ro. Lengpa ki games. Hato kum kristan ngi day ben le ikum kita. Ni day bene le belong lucky ma lucky draw lucky kum ta ting ola piklik ki ne pin long la de lucky pin yok kata hatu day ne men le kita le hatu day ne men ye thong leng ba ki games ke city paul ki nong philippi ki nong besau khat ba khat khandai kong kum ni te u blay jonga u bedap ye ke jing kerdu jong pi baro kat kum kata ke jing kedre ke spa jong Hang ni kong menurut pendap ye ki jingdon kap jingi hato day mangi hato day mangapi hato day ki mobile phone jingi hato day ki games henry yang henry day u play u pendap ye ki jingkerdo jongi tek usoi ta dom le pi u shuklik sa yo kumno hajaka bangi shania u play shania ki phone ni shania ki link ni shania ko ki video games jongi Kata tin jong play kaklem ong directly gambling is a sin ni ka jing thong ka long pop henry ka dong jing h buy jing h ka spa but ang ni kong kumno ka jing shania aki way pat banyo play kam long ka papa nang ta ka babot ka jing long brow but ka jing mane play thao ka jing h jong i ka phone la bangim nang man pedon kam ka long ka brow but kan te brow yingi but ka long ka play thao yingi dan bon ki kon kaba ki himmen ki para on de ki me pa ki shim ye ki phone ne ki kine ki phone ki dom ye ki me pa ki dom yo himmen bokne teng ka po ki jingi short ki jingi mai but teng kim dan por ban burom ro wat ki me pa pat ki bawan ro ngani thopi don way ka ying ka bangan le rung visit don way samla haj yo inga pastor pilawan rung pastor henry don por le kai ki games But adin ong nga pastor pikwa ne so Henry klempet nga hagi games but nga shus nga adin ong baba long ba piplut por but nga sipang please but long pastor nga em nga kwa pin bo siya ko for kindian nga ong jing siya nga kwa Henry ga jing terwa jong pi ka i kum ba terwa tang dep but de ga jing nga kwa ban kreni pila da pi ai pteng ban long kum ni Ibe jong papa jong pi badon burom Henry kene ki jingle jong pi kam long ko papa la danang nish kmat ki wan ki breu pi kwa man terwa ki wan kren ni pi na markin plut por tang sipang bilet jing mut man plut por ki da ka jing na kren ni pi kene nga kwa ban dua pi so bawat sim bakla gi ni kete junga Henry nge na ta ka daw kren ni pi yo le se ki kon jongi nga ting yo le se para le ne ki himmen jungar ki long jo
ngating bahaya kini. Na tagadaw kitin jong blay ko ang gani ladang ilang ta kalalong kum kamraw yangi. Kalate mraw ngi kitin jong blay sige chitiu pol sige nong korin kal nong ba dreu du khat ka ba khat ar ong kum ni. Ki AK barok kilong ki badai nga. Henry ki AK barok kim ki belong ki bamentoy. Ki AK barok kilong ki badai nga. Henry nganom sya banon pelong mraw yang nga hapok ki AK ru. Hang ni wanom sya ba ki AK kat pelong mraw yang iken. Long mraw ko metek hob dem long free som long lai loy. Hagjo gurkom teng teng nim long lai loy la long mraw. Wal hapok yeng mani. Lebih yelap unong yelap tangkat to kan imni lap tai. Ladik sikintali tanay kren. Henry Legafon, arkanta kabalong baduna Ni la long braw. Wat hado ying mani ting ting yim la suban control. Hajaka bangin concentrate pledging mood aho bleng ila pledging mood akafon jungi. Ngi kwa ban pet. Hagi status jungi kwa ban pet. Hagi reels Instagram. Barki aka social media giba. Let's say bangila pelong kala long blay yangi. Kala tem raw yangi. Ngim la suban telakam. Nang ta kababot. Kitin jong blay ko ang kumno. Jeremiah arpusan riu. Kitab Jeremiah arpusan riu kong ban wat lek bot pi yaki wei pat ki blay ban sekri yaki ban mani ki ban kwa yang ban bitar daki kam ki jong pi tinggan om pensneu ya pi. Hang ni kong ba wat be ya kita ki wei pat ki blay. Kitin jong blay kong gumno wat pen bitar yang. Ko ki parlok ki bahaya ngasem. La dan na pedeng jong pi pipulut por bon ki kenta ki minit jong pi kan minit meneng ong si po hajar minit hak stayo tam si po hajar tam si po hajar prapo exactly haka si tayo la pipulut por gamut kambon yaki mobile games jong pi ki games jong pi ban yaki aka baro kala long kapop kala long kababakla Namar Exodus arpo lai gong no menom yo kiwe ki blay na Lord ngaka kita ki blay jongi une u Timothy killer nong thok kod ong kumni u kita ki blay thau jing what is an idol kong it is anything more important to you than God kino ki ba kam kor ye pi ban yo blay kino ba kam kor ye pi ban yo blay kino ba kam kor ye pi ban ki ye kisam kino ba kor ye pi ban ye ki jing pule puthi jong pi ngat nga ong be Kumbong ni breu kilong ki blay thau jong pi bar ke jing mane blay thau kalong ka pop u blay sio tanat ke jing mane blay thau ko ki perlok ke ni ku kubor ka banga kren na ke ni ke por kam dei banga ke deu ti pi kam dei ka banga sio bit sio biang yele dm dan ki besio thok bakla klan des ngap kubor do ko ki sio thok bakla wat mud banga biang Henry ngi dei ki jing I'm sen ke liang ke Hakini ka form de banga kedau kti pi Henry na kwa ba piru pinduai la denga ngatolot kini benta dua nta junga la de pi tolot kini benta ngan dua nta jung pi ki yeng ke sab di kon kti ki jong pi tin ke jong blake ong Timothy kel nong ke sitiu pol su Timothy kel nong balai de kon ban kong bat ka ba lai hadu balai kong gumni Henry tu tipi kini ba kiski ba khadu kin wan ki por ba shitom na mar ki broken long ki ba ik tang yele de ki ba ik spai ki ba kren serong ki ba lek krau ki ba kren snew ki bam ko ngo yela ki kmeki kpa hang ni kong hak sngi ki ba khado kan por ba stom dan sipur ni kong Henry ko benta kong ki khon ki long bam ko ngo ye ki kmi kpala de piyo yi khon ki ba ko ngo ye pi ai ngo yo play Henry ngo i shibon ki ying ki ba ki dan ki jingen nya ber kmi kpa tang na kadau ba kim yo ya ki mobile phone ki jong ki ledap kalong kumta kala long ke aka kabangi don kam ban den ko se jingi ban pan ga bor no try try nga yi shisha kata sio baban ai bor nga kenang ba ni la ban laj nega jing sha te sha khom hakini ke blay thau hakini ke mrau ka bangi la ngat ki kon ki jongi let's say don ga por ka bangi kum ki mi pa ni kam bon ban Slang ban tim ni ki kon kum jo hajaka bangin duai pen kelano kita kurkom tactics jong i kom slang ki kon pen bon na jing duai ban ke jing kren ping yo i let's say ka bor ke jong blay kan pelat ye kito ki aka ba pio i dan le le ki kon jing i mat la shu Henry bat blay don ki aka ka bamla tin jong blay ko kum no ki kam ka pistol nong balai khot ba khat kandai na mar ka ta tu kala ka babut tu wan pai khmat ru ban yo pendam no
yaki pop jong pi hang dik tin jong blekong na marketa to wan pai ke khubor kam dei ban kno ikino kino khna samla kam dei khubor kaban kran ben you know kam dei khubor nga ke dei you know henry khubor tin jong blekong no to wan pai kla ka bamut u blei un sai khoi yaki pop jong pi ko bakren hang ni ki kam ki obstal lai khat khandai gadu khot ka bakhadu ka shiki pol shiki kolosai gel nong ba lai de khot ka bakhat nyu ong kum ding te ka ek baro hakaba phila le hakiten le ne ke jing le to le phi hakakerteng ke jong jisu nang ni khman da phile kino ki games le ne kino ki jing le kai le ika namta ka burom ke jong jisu christ ubla penim ubla si spa namta ye phi bat yanga de ula thit yingi daga bor ba jongu ula thet yingi daga snam ge jongu ula thet yingi na taga daw la dangi leke eke tongi pedan burom yaw blaken la dangi kami yaki mobile phone yaki games ban you play kalong go pop la dangi pelut por yaki mobile phone singi ban you play kalong go pop la dangi use yingi mobile phone yingi ban ga snap yiktin jong play haying mani kalong go pop la da ngi leka ki game ki ba jaklia ki dur ki ba jaklia kalong go pop ken ko ki parlok what things thing what ong bakane kamlong ka babakala ka jingle kai games ko bang ong phi do nem ban tong hoi la de phile kai games ki babaha don ki games baba ko mang ong ne la do jinglam phrang kam le henry la phimnang ban ting kai ko pot pat ka le la de phile ne ko mang ong ne yi games ki ba jaklia ka long ka pop la de ka phone ki games ka control ye phi ka long kum ka blai thau ye phi kalong ko ka jingdwai ka jonga ye phi wei ki bas ngap ki badani ka ni ka jing kalong phai sho bleng pan ka bor no ba phila ban lai ne ki ire ek baro to ai bu bleng ni ai kar khu ye phi bat yang har kum jo ma ba bleng ai gi ka met ka ba koi ba khia ba ngi la ban yai snap ye tin jong bleng na ka wei ka por shikoi pan na kawai kita yo shikoi pan to ai bo blame kurku igini kubor ka bangin yo snyo hakani ka por but ye sami ki shikoi ku mga ong manchwa share the link save a life for eternity to ai bo blame kurku ni namta kaburam gujong o amen